Hatu Pileju Perkat bagi don ki patok ki balayok ban sna kerpang na kebenta jong ki kentai bagi long ki patok ki badon jingma bat ki bapau nambha kum ki patok jong ki senrang ki balaya kendu de ki katu katne ki koidi ki balay syak set patok bat ki ne ki patok na kebenta jong ki kentai ki long ki bama hadu kata bat hangne ngakwa ban wanra ye ki sipau tuli ki patok ki badon jingma tam haga perthai situlup ya ki koidi kentai ki balay syak set hapo jong ki sipau tuli ki patok ki badon jingma tam ha ke perthai to mentangan sedang ya ke nembar sipau hadu ke nembar ke beningkong ka nembar sipau kade ka banha female prison napo jonggeri Egypt kane ka patok ka badon ha ka nembar ka sipau ha ke perthai kadon hapo jonggeri Egypt bat hapo jong kane ka patok kade ka patok ka khap ngya ba bat la ong ba kane ka patok ka long kum ka ta ka jaka thenyut bat la ong shu ba hapo jong kade ka patok kadon ya ka ta ka khana ka basnu ka jing pensi tombain ka tuit lingba ki kenro ki bla pen pau lupa jongka kapla pen long ya kane kum ka ta ka jing pos new ha ka jing im na ka menta jong ki to ki ber ritmen sim hanre ki jing ma hangne kim sham la sange hangta ka jing le jingo ji ki bahing hasam ki long ki ba hadu kata namar ba la hab ban chu khalai no sip ya ki tiket mano bade ban yo rung sapo ban lei peitu ya ki ta ki koidi kin thai ki baron hapo jong kane ka patok sisin bala rung ha kane ka patok la ong ba kalong thik kum kata ka dujok ha kene ka perthai bat kane ka long kum kata ka ru ka bala set yaki kin thai bat imru hapdeng jong ka jing hapo jong kane ka patok ka nambar ka bakhandai ka patok chau chila ka baron hapo jong ka California kane ka patok chau chila kadon ha ka kerdan ka bakhandai ha ka perthai ka baron hapo jong ka nongba California lane ka ta ka jaka sumar kin thai hapdeng du jong ka California bat hapo jong gari ging kila ban ngiam palat lai hajar san spa ngut ki kenthai kane ka patok chau chila kadei ka patok kenthai ka ba he tam ha ka perthai hanrei kam syam la long satya ka ta ka patok ka ba he kane ka patok kadei ka ta ka ba penmi bha ye ka huri hura bat ka don ru ka jingle don bor ka ba shirkhai bha hapo jong kane ka patok kane ka jaka ka dei ka jaka ka ba jur bha ki kamrunar kumta la ka don ka nuguru ka jingchi hapo jongari ka patok kini kinong pahara hapo jongari ka patok kim sham la yo snow satya kumta ka jinglong jingman jongari ka patok chau chila kilalong khampalat bania ki ki bala khmi linti bat ki ba kum kita ki jingjia ki jujia bha man la ka sngi nambar khandai ka patok pul I charki napo jongari Afghanistan la kamba kane ka patok ka bawan ha ka kerdan ka phra ha ka perthai ka bala set ru ya ki kinthai nong le kam snu ka long ka jaka ka ba kinja ka dei ka patok ka baron hapo jongari Afghanistan ka jingle don bor jo ki senrang bru hapo jong ka tei ka ri ka long ka shirkhai bha bat ki don ru ya ka an ka shirkhai bha hapo jong ka tei ka ri ya ki kinthai bat ki kinthai hapo jong ka ri ru kim sem la don satya ya ka ta ka jingsangan hagba kine ki kinthai ki bala ryamyong ki haban ma I ka bon ki jinge ba kam sem la dei tang ka ta ka jingsha berngam hanrei ka don ka ta ka jing budin khlam da sange yaki ki jing don kam ba kongsan ki long ki jing pho snu ha ka ni ka riklau jong ki khanatang jong ka jingdu jinggerman ka jingsha ban beng ka ba jur ha ka jinglong ka ba jar kala pendap ya ka ta ka la bat ka ne ka pen kendit ki ba bon ki kinthai bat ka bala khang khrdap ya ki de ki ba bon tayo bat ka ne ka long kum ka ta ka jing pen si tom beng ya ka ta ka bor jingmut jempur khat ka jong ki ka bala pen sngo sik thang ya ki tu ki kinthai ki ba don hapo jong ka ne ka patok bat la ong ba kane ka patok ka long kum ka ta ka lum jing tap bat kane ka long kum ban nang pen he shu ya ka jing yap bat om don manu banut ban pen si sha ya kane hanrei ki babun ki snap jar ya kane hanrei ka jingma ka pura ka long ka jing sawa ka ba pen sngo si jong ka jing lai lut ka bala ino no shadin nimbar nyo ka dei ka te harjil ka ban hapo jongri India ka te harjil ka badan hapo jongori India kawan ha ka kerdan ka banyo kum ka patok ka brabu jingma tam ha ka perthai ka ne ka patok ka ngiam kumba khat nyo hajar ngut ki bru baro ki badon hangne ki dei ki brabu ki kat kum ka jingyam jongri ka jaka bat hangne ki dor ki koidi kinthai ki sha thombor bun sin shisin bala rung hangne kalalong kum kata ka jingsap no jonggasngi bat ka donru ka jingsha persitom ban jong gini ki koidi kinthai kalong ka ek bas ngusi wa wat ya ka bamru ki yo tang ban im kalong sisa kum kata ka jing pho snu ka ba ngim la ban ngai
bakilong kum kita ki jing snew ki crown namar ka donru e ka jingbam sap ko chirkhei bha kat kum ka report la ong ba ki nong ap jong ga ka patok ru ki la sha kno ba ka don e ka jing khai ya ki koidi kan thai wat la ka don ka jing mana ru bat ka ne ka jing pa pur thai kala pun kendit hadu katta gata bat ka ne kala bu jing maru ye ki koidi kan thai ki bom sam la yo e ka jing bisar ka bahok haba ki syariam lingba jong ki linti bomde hapo jong ka patok bat ka ne ka jing klumar kala long kum kata ka jing rwai ka pun kemen jong ka jing du jing kerman ba ka ne ka kan hon ju ki kan thai kala yai ban peteng ban mat ye ki jing e kumta kat kitu ke belangat hapo jong ka patok kimla klem da pat do not ha ka jing im ka jongki ka number ka nriu ka black dolphin prison hapo jongari Russia ka jinglong jingman jong ka patok ka badon ha ka kerdan ka nriu ka badon sapang sati jongari Russia ka bala tip ya ka kerteng jong ka daga ta black dolphin prison ka long ba sisin bala rung hapo jong ka patok on om la shu bandang keladin bat ken haban kelalong ki nong troy hapo jong ka ni ka patok bat ka ni ka jaka pensitom ka khadu jong ka ni ka ri ya ki no ki nong le kam snew lucky day ki kenthai ni ki sinrang bat sisin bala rung hapo jong ka patok ka jing im ka jongki ru ka long ka ba so sat hadu katta kata bat ka long palat ban ya kata ka ka ba dei ban long ka dei ka jing wat banya ka ba pen khi win ya ka jing sha pensitom ban ha ka jing perkhat ka ba khlam sange la ong ba ki koidi hapo jong ka patok kila haban suyeng ha ki ba bun kenta harengkat ka jing sha te de ki jan na ki khmat ki jongki kham tam ha ka por ban ra ye ki na ka wei ka jaka sha ka wei pat ka jaka ka jingle ka ba kham panja burom shu ka long ba ya ki koidi kim sem la sha satya ba kin shong thaj ha ki jing thya ki jongki ha ka por mensngi menshai bat ka ta ka de ka jing pen bai hapo jong ka ni ka patok ka jing thau ban penti kna ye ka jing sha pendam ka pura ha ka ni ka system ka lalong shisha ka ba pen i ka jing sngo si ka crown ya ka jing dum tam jong ka jing la jong ki de ki koidi da ka jing te la kam lingba jong ki de ki kam runar ki jong ki number san ka Bangkok Women's Correctional Institution ka badon hapo jong ka ri ha Thailand kane ka patok ka basir khaitam ka badon ha ka kerdan ka basan ha ka purthai situlup badla ong ba ka long sisa kum ka ta ka dujok ya kita ki kinthai hapo jong ka ri la da kidon kinu ka poi hapo jong ka patok bat hapo jong ka patok kidon palat ar hajar ngut ki koidi la pendap ha ka jaka ka bala thmu banbu na ka bata ki san spa ngut ki koidi ka dei ka jing pho snu ka basir khai bha haba ka jing im ka don ha ka ne ka patok namar kim yo ye ka jing ko jing khya ka babyang kim yo ye ka jing sumar ka babyang bat ki babun ki koidi kin thai ka badon ha ka patok ki don ye ka ta ka jing pang sni do kim shamla yo watang ye ki singkli ki jongki ba kinthya bat ka ba yai sha kum ka jing ring bat pen hier munsim bat ka ta ka yai petang kum ka jing shit ka ba pen khi ya ki ta ki kinthai hapo jong ka tei ka ri ha Thailand bat nang ta ka donru ka program ka ba pen bai ya ka jinglong ban pen pawnam ya ka jing kren ben ka ba tap ya ki jing shisha da ka jing sngo si jong ka jing sha pen sitam ben ha ka mat bat ka jing mut jing prkhat kumta ke jing im hapo jong ka patok kam sem la dei satya ka jing im ka basuk ka jing im hangne kam dei saphang ka jing sakri ya ka por ka dei saphang jong ka jing im man la ka minute jong ka ka basngo kumba ka long kum ka ta ka bom jukut kumta ha ka ni ka perthai ka jing kerman ka long kum ka jing kerdu bat ka jing shapting ka ba crow kam sem la likno na ka ni ka patok Number saw ka de ka Valley State Prison ka badan hapo jong ka California. Menta tong ni alik biang sha ka ne ka ri ka ba pau nam tam jong ka purthai. La ka de ha ka spa, la ka de ha ka bor, la ka de ha ginu ku ni ka benta ka ri America ka de ka ri ka ba pau nam tam. Kumta ka ne ka jing pau nam jong ka Valley State Prison ka badan hapo jong ka California. Kadon tang mar silang surak bat ka chau chila ka badai ka patok ka bawan ha ka kerdan ka bakhandai ha ka perthai bat bala snaru ya ka ha ka ta ka rukom ka badai bat ka ni ka lolong sa weipat u maujam ya ka tei gri ban bu ya ka ni ka patok ka babu jingma haru katta kata ya ki kinthai hapo
jong ke tegri bagi don ki kendon ki ba bha hapo jong ke ga patok la pli ya ka jingkhang jong ki koidi sinrang house nam ar hajar khatlai henry ka jingle don bor jong ka jingsisa ka bajur hangni kala bthai kum ka jingthai ka bakraw bat ki koidi ki la sha bret ha ki jaka penlang da ka jing shapting khlam ka no ku ka jing salia namar ka burom jong ka ni ka patok kane kalau ka jingmi lingba ka jingjia da ka jingsha lebeng ki bala sha ka no ru da ki nong troy hapo jong ka ni ka patok ban pendon kam baklaya ke kerdan bat ka bor jongki da ka ba pen kendit ba ka don wat ki khubor saphang jong ka wei ka koidi ha ka ba kala sha pen ya yo ha ka ta ka yo ka balong be an ka ne ka ba mut ba kat ban yo lat ban thit kat ba ki tu ki ba duna ka no sipat kila sha pen sitom ha ki polisi jong ka ne ka patok bat ka dei ka ne ka bla pen hiar arsut ha ka saw jong ka jingklumar ka jingpen bernya kabala pen pra da ka jingsisha kabala pen sngosi ya ka jingim ka ba man la ka sngi hapo jong ka te ka patok number lai ka de ka Rosie jail Haraikar Island jong ka New York ka jingjob ya ka thma rupa ka ba sngosi jong ka jingponam ka de ka jakarwai jong ka race em lani ka ta ka race jail kala kelalong ka ta ka ba paunam kum ka ta ka Raikar Island jong ka New York ka jingbom so nyaw bat ka jingbam sap kala long do long snam bat kala long ru ka ba shir khai bha kala long ka jingkut ka ba man ka por sha ka jingmare ka ba jar jar ka ba man la ka sngi shu shu le thu bat ong ba ka jingle bom so nyaw ye ki dawai de shin kala me ka jingbom la ban ya da ya ki ni ki koidi kin thai bat ka ba kham e bat ka ba kham jilu hang ne ka long ba ka jingmut jingpur khat ka long ka ba sha pen sitom bain bha kham tam ha ka jinglong jingman jong ka kot ka khya ha ka jingsi sha ka bla penram ya ka jingbom la jong ka rukom pentre kam bun ki koidi ki la ka no ba kila mat ya ka jingpang perkhat ki bom la shu bandang sumar ka ba penlong ya ki nongsong patok ki ba hatudu jong ka ni ka jingdu jingkerman Henry ka ba kham pen sngosi ya ki ka long ba ka ni ka Raikar Island kala yo ya ka kirteng sin jong ka kum ka ta ka Gladiator School kala yo ya ka kirteng thok kum ka ta ka school jong ki nong yele kai na ka bata ka jile don bor hapdeng jong ki koidi ka long ka bla jilei bha ka number r ka de ka alkala d kwaidara napo jong ri Spain ka jing pendap bru palat put ha ka ni ka patok kam de tang ya ka ni ka kamera Henry karalong kum ka ta ka senduk met yap ya ka linti ya jong ki ksut ki sawa de ki khana ke pen sngosi ya ka jing sha le bain ha ka bor per khat bat ka jing snow kabala wengno ya ka burom jonggi kin thai hangni kili kandu ru ya ki jing e ki ba shir khai bha ki bla penlong ya ki wat ya ka donut ka jongki bakin sngosi hadu kata kata kabadon ha ka kerdan ka baningkong ka de ka Pendrinas Women Detention Center hapo jongri ha Brazil ha khlidu jong ka thup jongki jingphos new ba shir khai jongi ka don ka thlu kum ka dujok kabla tipru ya ka kirteng jongka daga Pendrinas Women Detention Center hapo jongri ha Brazil hangne ka jingle don bor kamde tangba kala jilai Henry kala long ka palat hadu kata kata ya ka jingim jogi kenthai hapo jong ka ni ka patok ba kam shamla don shu ka jingsngan hapo ka jongka hagba kim yo shu watang ye kala air ban ring bat ban hier muslim hangni kala long shisha kum kata ka jing phos new kaba kim la ban klet shu lanu lanu ru Henry hapo jong ka patok ka don ka wi ka benta ya kaba om la shu ban klet bat kata ka long ka kam ka snu tam hagba ki don ki nong up hapo jong ka patok ki don ye ka jinga thong hapreng jongki ban pen yap yo we ni ki ta ki nong song patok bat ya ka ta ki le dagba ki shu khalai no sip la hato yano bat mano ubade ban yap na kita ki nongsong bendi hapo jong ka ni ka patok hapo jongri ha Brazil balada uno ubayo ya gata ka no sip ba ude ban yap un hab ban yap na gata ka jing khalai no sip jong kita ki nong up hapo jong ka ni ka patok ka ba shir khai tam hapo jongri ha Brazil kumta kini ki kita ki shiphautuli ki patok ki bashir khaitam ki bala set ya ki koidi ki balong ki kenthai hageleng saudong jong ka perthai khublai sibun tat hadu be kandu ha ka wi pat ka video